Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Haka jigem basisha jonga. Ngangan ongi pila da kalap makana ka jingyap. Hanga nei naka jing dusmon jong kita ki brio ki bobosyo ni nga ngangan ongi pi ngan karwat yu tuman la jong kumni. Ngam don jing tiang ai. Namar balay pi nomla ban sim ki jing im jonga pi sim tangai ka do. Ka man sim jonga ka pai siap try nung bu nong tau. Ubadeng dotong ula ong babun ki bomnud ban kren ya ki jing sisa. Namar baki safety nga ka jingjap. Ndre ma ula ong ba safety nga ka jingjap. Bat kren bet ya ki jing sisa. Ubadeng dotong ula ong balada kalap makana ka jingjap. Naka jing dusmon jong ki breu ki basyun ya karwat yu tuman la jong. Bat don jing ting ai. Namar ki nong syun kimla ban sim ka jing im jong Ndre ki susim tangi ka do. Bat ka mensim jong ubadeng dotong ka pai se utrai nong bu nong tau. Ubadeng dotong ula banrap susu da ka boong. Ba ula ban ki im biang arsen lai senru. Pimla ban le ai. Namar ka mon ka de ka jong uble. Ubadeng dotong ula ongru. Kane ka de ka final. Ka singi bakadu. Lane ka jing im bakadu. Bat don mano bala ban yalam bakla. Namar ka ne baru ka de ka jingle lade. Ubadeng dotong ula ong baka pertai kan muaire. Ka jingwa jong ka pertai. Ka de ubre ubom snotu ban im. Ndre ubre ubas snotu. Ka pertai kan muaire. Ubadeng dotong ula ong susu. Baka pertai ka wai da ka jingle jong ubreu. Dei da ka jingle jong uble. Dei ubreu ba penwai ka pertai. Da ka jingkwa nam kwa burom bat le don bor hang ne pertai. Pimla ban penbut nam bat kano i uble. Baru ka dei ka jingle jong ubreu. La ong ubadeng dotong. Ndre ki babuon ki ong na ngade uai Lucifer. Ukris lamler, ukris baler pade, uto ba shubam tang baikan show, ba ak holy shit, holy lie. Pi ong kum no pan. Ude ukris baler. Nak ta kadaw ngang ong pi. Pi kran ni ki bar khot ngang ong pi par khoi temen hang ni ki le ran ban kran ni ke jing sisa la ni ki teng ban kran ni sisa. Ki teng ke jing yap. Ngang ong no pi tep. Ha ka jing em ba sisa jonga. Ngang ong pi la da kalap makana ka jing yap. Hanga nei naka jing dusmon jong kita ki brio ki bobosyo ni nga ngangan ong pi ngan karwat yu tuman la jong kumni ngam don jing tiang ai namar balay pi nomla ban sim ki jing im jonga pi sim tangai ka do ka man sim jonga ka pai siap try nung bu nong tau ngala ban ki im arsin lai sin pi mla ban ai namar ka mon kalong ka jong de ye pi ba penting ko tempa ngangan ong pi kam don jing mon usiem basisha wala da ka jing yap kawan hakmat jong unom salia Pitiap, pidi ban sengau thu ikata. Hang ni bar khaj ne da comments le. Nong stupid. Nonsense, no common sense. Pitiap bar khaj ngang ong ipi kide tang kiru khau put. Bat nakano kendong te kemut ki pania syrut. Handrei hakmat kinom nut ban pau. Namar ba kide kiru kensha. Kide kiru jabo. Bat kide ki kentai pongskat. Nak kata ngangan oi pila da pidei buri bersisa balik pimi pede kan ke jing jabar khoj balik pimla ban ekran ya ke jing sisa balik ka jing sia kampau balik pi buri pan nak kata oi piken no nang ni sakman ngan oi pi kanang jing jat jong ke ben riu kanang jat kanang serkai bat kitu hi borobor ki bas ngau be ka jing sniu kam lap yangi pause kalong khongpang wat ha jing song jong ki ru kan lap yiki pite padu kata Naka ni kataw gitu ke ba kwa e ke jing sniu ke ba treu jing sniu hi kin yo haban da biang na try no bu nong taw kani ka di ka finally ka ngangon ong ifi finally mo lani ka sngi ka bakadu lani ka jing im bakadu bat non dan mano bala ban ong ban yalam bakla na mar kani bar khoj em kadi na ka jing le la dia ka perthai ka no muaira kumbai kran ba yalap de kinong ilam bangkistan ka perthai ka no muaira ka jingwai kalong be ya ubrio ubam sngoto ban im ya ubrio bos sngoto ban im unmaira ka maira ka perthai kan waim no ka story ka debi ka story hande ka perthai kan maira ka perthai ka wahi da ka jingle jung ubrio omde da ka jingle jung ublei hi ukram penduna i eringi de ka jingle jung ubrio bakwa nam ku aburam bat bakwa le don bor ne perthai de ma uhi ba penwai omde ru ublei phimna penbut na me kerteng jung ublei phimna keno yu blay baru khaji ka de ka jingle jung ubrio pidi man song thu e kata